Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba mynta ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. U Jisu uba don bor, U Jisu uba khraw ka bor, U Jisu uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei. Ngi shakri U Trai bad ngi pynbna ïa kane ka kyrteng ka jong u. Namar ha ka kyrteng U Jisu ka don ka jingpynim, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ka don ka jingpynkhiah, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ka don ka jingpyllaitluid. Bad ngin ïalap, bad ngin ïathuh ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka sngi i don i Kong Yarlin Syiem i ban ai ïa ka jingphla. Bad kane ka jingphla ka jong i ka long kaba kham pher, bad nga ngeit phin sngap ïa kane ka jingkren ka jong i, bad ïa kane ka jingïathuh ka jong i, kumno ba U Blei u leh ïa ka kambah ha ka jingim jong i. Bad nga ngeit kane ka jingkren ka jong i, kane ka jingïathuh, ka jingphla sha mynsiem ka jong i, ka la long jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. To ngin ïa sngap ha kane ka por ïa kane ka jingphla. Ïaroh ïa U Trai. Nga ïeng hangne da ka jingaiei ka jong U Trai ba nga kwah ban phla na bynta ki kambah kiba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong nga. Ha jingshisha ngam dei hok ba ngan don ha kane ka jaka mo. Hynrei da ka jingbha ka jong U Trai ngam lah ban klet bad nga don hangne mynta ba ngan ai ka burom sha U Trai mo ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong nga. Te baroh kin ïoh ban mad lem kumba nga nga mad ïa kata ka jingbha ka jong U Trai. Te ka jingphla jong nga ka long ba U Trai u la leh bha palat ïa ka jingim ka jong nga. Namar mynshuwa ngam long kumne kumba nga long mynta. Mynshuwa nga don hapdeng ka jingshah teh, ka jingshah khum, ha ka jingpang ka jingshitom. Ka jingpang ka jong nga ka sngew kumba ym dei shuh ba ngan long kumne ba nga long mynta, nga sngew ka la teh palat ïa ka jingim jong nga. Haduh da ki snem ki snem kata ka jingpang ka la teh. Te hynrei nga ainguh ïa U Trai ba u la pyllait pat ïa nga na kane ka jingpang baroh kaba nga don ha ka met jong nga. Ha u 2004 nga sdang ban mad ïa ka jingshitom jong nga. Ka jingpang kaba wat ki doktor ruh kim lap ïa kata ka jingshitom ha ka met ka jong nga. Nga leit shim ki dawai ki doktor baroh kiba ki la ong ki briew, hynrei nga la kohnguh lut. Nga la leit ban wad ïa kata ka jingsumar namar ba nga kwah ba ngan khiah. Hynrei ngam ïoh kata ka jingsumar kaba pynkhiah ïa ka met ka jong nga. Hynrei nga lut tang ka pisa, nga lut tang kita kiei kiei kiba nga nga don. Ka long kumba nga shu leit bret kai ïa kita baroh khoit. Te hynrei nga ainguh ïa U Trai pat haba nga la shem ïa U Trai, U Trai u pynkhiah ïa kita ki jingshitom jong nga. Bad kawei ka long ba ha ka por kaba nga don ïa kata ka jingshitom, nga leit shim ïa kata ka dawai na ita i doktor, i ong ïa nga leh ïa ki test, nga la leh. Te hadien ba i la ïoh ïa kita ki report jong nga, i ong ïa nga, kumno phi dang im kat kane ka jingshitom, i ong ïa nga kumta. Kumno phi dang im kat kane ka jingshitom? Baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingshitom kiba nga sumar ma nga ki im tang khyndiat por, hynrei kim lah ban pynim haduh kat kine ki por ki snem kiba phi don ïa kane ka jingshitom. Mar shi snem ka la bat kata ka jingshitom ïa nga. Te hynrei ha kata ka por ngam pat tip ïa kata ka jingsheptieng. Haduh ba ngan da la tip ïa kata ka jingshitom ba i doktor i ong ïa nga ba kumno phi dang im, ha kata ka por nga sdang ban wan ka jingsheptieng. Te nga ong dei tang U Blei shisha uba leh isynei ïa nga. Hynrei wat ki doktor kim don jingkyrmen shuh ïa nga ba ngan dang im. Hynrei dei tang U Blei uba leh isynei ïa nga. Ha kata ka por lei ïa U Blei ruh ngam pat tip. Hynrei nga ainguh pat ïa U Blei ba nga dang tip ban khot ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ba ngan ai burom ïa U Blei. Te hadien nangto nga ïoh jingpynkhiah khyndiat, nga lah ba ngan shong, nga lah ba ngan ïaid. Hynrei ba ngan trei ngan ktah ngam ïoh, ngam lah. Te hadien nangto ha u 2010 nga sdang ban wan biang kata ka jingshitom. Kita kiba shu at na ki ryndang baroh. Ngam lah ba ngan trei, ngam lah ba ngan ktah, ngan bam, ngan dih ruh ngam lah. Te hynrei ha ka por kaba ka don ka jingïaseng ïalap, da ngam bakla nga ka dei jong i pastor hi kaba wan shathie. Te nga leit ban sngap ïa kata ka jingïaseng, kata ka jingïalap jong i pastor. Te ha ka por kaba i khot ïa ki briew shakhmat ba kino kino kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom kin wan shane shakhmat. Wat kiba don ha ka ïing ruh to kin buh ïa ka kti ha kata ka jaka kaba don ka jingshitom. Hynrei nga nga ïeng na jrong ïing, napoh baranda. Nga buh ïa kata ka kti ha kata ka jaka ka jong u ryndang uba at. Hynrei ha ka por kaba biang ka jong U Trai shisha nga ïoh ïa ka jingpynkhiah jong uta u ryndang uba at ha kata ka ryndang jong nga uta u jingshitom. Te nga ainguh ïa U Trai ruh ba U Trai u pynkynmaw lut ïa nga ïa kita ki jingshitom kiba nga don baroh khoit. U ong ïa nga, phla ïa kaei kaba nga la leh ha ka jingim ka jong phi. Phla ïa nga ha khmat jong ki briew. Hynrei ha ka por kaba nga shuwa ba ngan ïeng hangne nga ong ngan phla aïu Trai. U ong ïa nga phla ïa kaei kaba nga la leh ha phi, phla ïa kata. Te nga pat nga sngew ka don kata ka jingpynkhih namar la slem ba nga la kwah ba ngan phla ba ngan ai burom ïa U Trai, hynrei ngam pat lah ba ngan wan mo ngan pynkohnguh ïa U Trai, hynrei kane ka dei ka por kaba U Trai u la phah shisha ïa nga bad kata ka jingpynkhih ha ka dohnud jong nga ruh nga la kwah hi ba ngan ai kata ka burom sha U Trai. Te kawei pat ka long ba nga don ïa kata ka jingpang kaba khih shoh ha ka met jong nga. Ka la bat da ki snem, ka mut lai tylli ki jingshitom kiba don ha ka met jong nga. Te hynrei ngam lah ban pynjem, hynrei nga ainguh ïa U Trai ha une u snem jong u 2018 ba dei nga ïoh ban mad syndon ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga. Ynda nga la pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong nga, U Trai u ong ïa nga, pyndep noh ïa ka um jong ka jingpynbaptis, ngan pynkhiah lut ïa phi na kita ki jingshitom baroh khoit. Nga pynkohnguh ïa U Trai ïa kata ka jingong ka jong U Trai. Nga leh ïa ka um ka jingpynbaptis, nga pynkohnguh. Hynrei mynta U Trai u la pynkhiah janai ïa nga. Nga don ka jingshitom hapoh ka shadem, hynrei kata ka jingshitom ruh mynta kam don shuh, ka la khiah. Te nga ainguh palat ïa U Trai, nga ai lut ka burom sha U Trai baroh khoit. Te ngi donkam ïa U Trai ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Khlem U Jisu Khrist ngin ym lah hi ruh ban leh ei ei ruh. Ne ngi donkam ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi, ma U Jisu Khrist hi u dei u nongpynkhiah jong ngi, u dei u nongïarap jong ngi. Bad u ïarap ïa ngi ha ka por ka jingeh baroh, u pyllait ïa ngi na kita baroh khoit. Te na bynta ka burom ka jong U Trai. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba haba U Jisu u la poi ha Kapernaum, u rangbah 100 u la wan ha u ba u la kyrpad ïa u. U da ong, ko Kynrad, u shakri jong nga u da thiah ha ïing ba u da pang ïap shiliang, ba u da kordit eh. Te U Jisu u la ong, ngan sa wan pynkhiah ïa u. Uta u rangbah 100 u la ïathuh ba u la ong, ko Kynrad, ngam long uba dei ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, te yn pynkhiah ïa u shakri jong nga. Naba nga ruh nga long u briew hapoh ka hukum uba don ki shipai hapoh jong nga, te haba nga ong ha une khie leit te u leit, bad ha uwei pat ale te u wan. Bad ha u shakri jong nga leh ïa kane, u ruh u leh. Te haba U Jisu u la ïohsngew u la kyndit ba u la ong ha kita kiba bud, shisha nga ong ha phi, wat ha Israel ngam shym la shem kat kane ka jingngeit. Nga ruh nga ong ha phi ba shibun kin wan na mihngi na sepngi ba kin ïashong shaniah lem bad u Abraham, bad u Isak, bad u Jakob ruh ha ka hima ki bneng. Hynrei ïa ki khun ki hima yn shop noh sha kaba dum jngai bah, hangta yn long kaba lynñiar kum kaba dait bniat. Ba U Jisu u la ong ha uta u rangbah 100, to khie leit noh, kumba me la ngeit kan long ruh ïa me. Te kata hi ka por la pynkhiah ïa u shakri jong u. Haleluya. Kane ka dei ka ktien kaba U Trai u ïohsngew ïa kata ka jingïathuh ka jong une u rangbah 100 ba u don u shakri uba pang ïap shiliang. Da dei hangta U Jisu u ong ngan wan sha ka ïing, une u ong wat wan Trai namar ngam long ba bit ba men wan rung ha ka ïing ka jong nga. Lada me shu kren Trai une u shakri jong nga un ïoh khiah. Namar nga ruh nga don ha ka bor, lada nga ong wan te u wan, la ong leit te u leit. Bad ong leh te u leh. Bad nga ngeit me lei me kham khraw ban ïa nga, lada me shu kren, lada me shu hukum kan long beit. Te dei hangta u ngeit bad u ithuh ba U Jisu u dei uei. U rangbah 100 u ithuh ïa U Jisu ba u long uei. Bad dei hangta U Jisu u da sngew lyngngoh eh. U ong da shisha ngam pat ïohi ka jingngeit kum une u briew ha Israel baroh kawei. Te dei hangta to ai ba ha kane ka sngi ruh ba ka jingngeit ka jong ngi kan long ka jingngeit kaba pynkmen ïa U Trai. Ka jingngeit ka jong ngi to ai ba kan long ka jingngeit kaba pynsngewbha ïa U Trai. Kumba une u rangbah 100 um dei u Jiw, um dei ruh ba ngeit, hynrei u la ngeit ïa kaei kaba U Trai u lah ban leh. Hooid Kong Yarlin i la ïohsngew ïa ka jingïalap, i shong na ïing, i ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Ba ka ktien ka jong U Trai ka la pynkhiah ïa i. Ba nga ngeit ha kane ka sngi haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ruh, ngeit ba phi don jingpang, phi don jingeh, jingleh ka jingim jong phi, phi ïohsngew ïa kane ka ktien. U Trai u kren ïa kane ka ktien, namar ka ktien jong U Blei kan ym mih noh khlem ka bor. Ba haba ka ktien jong U Blei ka mih, ngeit ba U Jisu kumba u la pynkhiah ïa une u briew ba pang ïap shiliang, u shu kren bad u ong, namar ka jingngeit jong me yn pynkhiah uta u shakri jong me. Shisha u la ngeit ba uta u shakri u da ïoh khiah noh. Nga kwah ban ong ïa phi, to ai ba ka jingngeit ka jong phi ha kane ka sngi kan long ka jingngeit kaban pynsngewbha ïa U Trai. Nga ngeit haba phi pang, nga ngeit haba phi shitom, nga ngeit haba phi don ka jingeh ka jingleh ha ka jingim ka jong phi, haba U Trai u kren, u la kren ïa kane ka ktien, pdiang ïa kane ka ktien. Kam da donkam eh ba U Trai un wan ïakynduh ïa phi, ne U Trai un wan ban ktah ïa phi. Shu ngeit, nga kwah ban ong ïa phi, shu ngeit, phin ïoh khiah. Phi don jingpang cancer, phi don jingpang tuberculosis, phi don jingpang tumor, phi don jingpang u cyst, phi don jingpang ha ki khlai, phi don ka jingpang ha ka khlieh ka jong phi, phi ong don wieh. Nga kwah ban ong ïa phi, U Trai un leh ïa ka kam ba phi don jingpang shyieng, ka jingpang mat, lane ka jingpang ka arthritis, kane ka jingpang spondylitis. Nga sngew ka don shibun bah kita ki jait jingpang. Ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Nga sngew kane ka por don u khñiang uba mih ha trai kpoh jong phi. Nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa kane ka jingpang. Nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi sngew lehraiñ ban ïathuh. Hynrei U Trai u ong, nga ïohi ïa ka jingpang ka jong phi. Bad haba phi ngeit ïa kane ka ktien, kine ki khñiang baroh kin jah. Kane ka khñiang, nga kwah ban ong ïa phi, kam don bor ha kata ka met ka jong phi. Phi la ngeit ha kane ka por kaba mynta, U Trai un pynkhiah. Don napdeng jong phi phi pang ha ka jinglong kynthei ka jong phi, U Trai un pynkhiah. Don napdeng jong phi phi pang ïa ka jingpang kaba mih snam, U Trai un pynkhiah ïa kaba kum kata. Haleluya, nga ngeit U Jisu u phah ïa ka ktien ha kane ka sngi, u ong, lada phi ngeit, phin pdiang ïa kata ka jingpynkhiah. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Nga kwah ban ong ïa phi, don napdeng jong phi phi biang khlieh, phi tieng ïoh ba ka dei kane ka jingpang sniew. Kam dei ka jingpang sniew. Nga kwah ban ong ïa phi, kaba kumno kumno ruh, phi ngeit ha U Trai, ka jingpang kata kan phet bad kan kynriah na ka met ka jong phi ba phin ïoh khiah. Nga ngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kiba teh kiba khum ïa phi baroh kin duh kin dam. Namar phi pdiang ïa kane ka ktien, ka ktien ka jong U Blei, kwah ban ong ïa phi, kan ai jingkmen, ka jingshad kmen ïa phi. Bad ba la khot ruh ïa phi da ka kyrteng ka jong U Blei U Trai ki paid. Ong Jeremiah ka lynnong ba 15, dkhot ba 16. Haba phi la shem ïa ka ktien, phi bam ïa kane ka ktien. Bad phi la bam ïa kane ka ktien, shisha ka ktien ka jong U Blei kan ai jingkmen, kan ai jingshad kmen ïa phi. Namar ba la khot ïa phi da ka kyrteng ka jong U Trai ki paid. Nga kwah ban ong ïa phi, phi pdiang ïa ka ktien, pleng ba ka kyrteng ka jong phi kam dei shuh ka kyrteng ka jong phi. Ba u Soitan, jingpang ki peit ïa phi, ki ïohi ka kyrteng ka jong U Trai ha phi. Bad kumta kin ym nud ban ktah shuh ïa phi, ki hap ban phet, ki hap ban kynriah. Don napdeng jong phi ka don ka jingpang ha ki snier ki jong phi. Ka pang kane ka snier ka jong phi. Don napdeng jong phi phi pang ka jingpang gastric kaba la long severe, kaba la pang, ka la suh, ka thar, ka pynjynjar sha ïa phi. Bad nga ngeit ha ka kyrteng ka jong U Trai ym don kaei kaba ym lah. Haleluya, ha ka kyrteng ka jong U Trai ka don ka jingpynkhiah. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi kane ka por kaba mynta. Buh ïa ka kti ka jong phi ha kata ka jaka kaba phi shitom. Buh, ngin ïa duwai. Ngin ïa duwai, U Trai un pynkhiah ïa phi kane ka por. Ha kane ka khyllipmat phin ïoh jingpynkhiah. Ka bor ka jong U Blei kan wan ha phi. Haleluya, ka jingngeit ka jong phi, phin ïohi ïa ka jingkyrkhu, ka jingim jong phi. Shu ngeit beit, ngin ïa duwai. Buh ïa ka kti. Haleluya, kata ka jaka ba shitom. Ha ka kyrteng Jisu. Haleluya, ka bor jong me Trai ka tuid ha kine ki khun. Haleluya, da ka jingïasnam jong me Trai, me la bah lut jingpang baroh. Ngi pdiang ïa ka jingpynkhiah na ka diengphna ha kane ka sngi, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Haleluya. Haleluya, ka jingpynkhiah jong U Trai ka tuid ha phi. Ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka rung ha kane ka met ka jong phi. Jingpang naduh shynrong khlieh haduh ki sla jat, kane ka jingpang kaba don ha ka met jong phi, ka phet, ka kynriah ha kane ka khyllipmat. Nga da hukum ha ka kyrteng U Jisu. Kane ka met long khiah, pdiang ïa ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Ka bor ka jong U Trai ka tuid ha phi. Haleluya. Nga ïohi ka bor jong U Trai ka tuid, nga ïohi ka bor ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka tuid ha ka met jong phi kane ka por. Haleluya, haleluya. I don i khun jong phi iba thiah pang, i thiah pang, i shitom ine i khun jong phi. I shu tlot beit, i shu at ruh ha kane ka met ka jong i. Haleluya, ha ka kyrteng U Jisu nga kren ïa kata ka jingat baroh kin kynriah noh. Kita ki jingpang baroh kin kynriah na ine i khyllung. Haleluya, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ïa phi baroh kiba pdiang, kiba ngeit ha kane ka por, ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka tuid. Ka jingpynkhiah ka jong U Trai, haleluya, ka tuid. Ba ka da pynkhuid, ka da sait, ka da pynrem noh ïa kata ka jingpang baroh. Haleluya, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya, nga ainguh ïa me ko Trai. Kane ka jingpang ka la phet, ka la kynriah. Nga ïohi kine ki mynsiem jingdum ki phet na phi. Nga ïohi kine ki mynsiem jingdum ki kynriah na phi, ki da lynñiar, ki da phet ha kane ka por. Haleluya. Haleluya, ka jingpynkhiah ka jong me Trai. Oh, ka jingpynkhuid ka jong me Trai. Haleluya, ka wan ha kane ka met ka jong ki. Haleluya, nga ainguh. Haleluya, kine ki khun ki ïoh khiah, ki ïoh khlaiñ na kane ka khyllipmat. Nga ainguh ki ïoh khiah Trai, nga ainguh. Ka jingpynkhiah ka jong me ka tuid. Haleluya, ainguh Trai, kine ki khun ki la ngeit, ki la ïoh khiah ha ka kyrteng ka jong me Jisu. Amen. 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 Nga ïohi ba ka bor jong U Trai ka tuid, nga ïohi ba ka bor ka jingpynkhiah jong U Trai ka hiar ha ka met ka jong phi. Ka sait, ka pynkhuid, ki bor jingdum ki kynriah, ki phet, ki lynñiar. Namar ba ka bor ka jong U Trai, ka bor jingpynkhiah ka wan ha ka met jong phi. Phi lah ban phone ïa ngi ruh, ïathuh ïa kaei ba U Blei u leh, khnang ba ngin ïoh ban ïathuh sha ka pyrthei ba U Jisu ba ngi ngi shakri um dei U Jisu uba shu dei tang U Jisu ha ka kyrteng, hynrei u dei U Blei ba im ba lah ban leh ïa ki kam ba. Ïathuh ïa kaei ba U Blei u la leh. Phone ïa ngi, ïathuh ïa ngi, ngin ïoh ban ïathuh ïa kata sha ka pyrthei. Phi lah ban wan sha kane ka office ka jong ngi ban ïathuh ruh ïa kaei ba U Blei u la leh. Nga ngeit U Trai ha kane ka por, nga sngew ba ka don ka jingpynsleh ka jong U Blei kaba pynkhiah, kaba pyllait, kaba pynthymmai ïa phi naduh mynta ka sngi. Khublei shibun, ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh. U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen bad amen. Amen.